Ka dorbar senrai ka yung dorbar thau an ka jala Meghalaya kan ne sansngi ban sedang ha ka praterik bat kan kut ha ka khat arterik unailur arajar arpusan habakren hadien balawai ka business advisory committee BSc u nongelam ka liang persya u Dr. Mukul Sangma ulong bawatla ka dorbar kalong ka balangkot hanrei ki dekot ka ying kin sara shibun kimat ki bakta ya ka jala katukat netali kimat labu hakmat banwanra kum ka liang persya bat ngan yakren bat ki perlok na ka WPP ban pej ka ka bangi dai banra ya kimat laong u Dr. Mukul katkum ka jingong u Dr. Mukul ka jing kerdu kam kerdu jam ka jing le siliang ya ki kam penroy ka jing deko ka tenat ka koj ka khia ka tenat pule puthi bat ki wei u Dr. Mukul ulong ba unra ya kama halor ka jing jong ka Karo Hills Autonomous District Council GHADC hakaba la sau Februar banai kimpat yo ya ketulop na ka jingle kuman ka sorkar jela ka business advisory committee ka ying dorbar ka jela kabal penyaj da ulampang u Thomas Sangma kala penbej ya kisngi long dorbar menta ka sngi hakane ka dorbar ka basan sngi lai sngi kindai ki kam banwanra ka sorkar bat ar sngi pat labha na ka benta ki kam banwanra ki MLA kamtam na ka liang persya kani kadai ka dorbar ka banangkong ba ka liang persya kalanang kamduna briu neki MLA hadin ba uba Roni Wilangdo ubadai u MLA ka kongres ulale jesokno sya ka NPP dangsien ka liang sensyar ka don san phewai ngut ki MLA katba ka liang persya ka don kendai ngut kentup san ngut na ka TMC bat sawngut na ka WPP ka liang sensyar ka don ka UDP khat arngut HSPDP arngut BJP arngut Independent arngut NPP lai phiu lai ngut